Yero yo try hakan ke por ke bakenta akwa ban ong yipi naduk ki paralok bat ki men ki para ki be how try Jesus Christ ringkat ki para banget be ki kon ba sospa ke jong blai kene ke por ngan duai na menta ke jong pi ke badan jingpang mynsiem unau try jingi ulong Jesus Christ ude try jong ka met bat mynsiem jongi ulong ublai jonga jong pi ulong doktor jong ka met jongi bat ulong doktor jong ka mynsiem jonga jong pi bat udai nong pan khia met bat mynsiem ha kan ke por ke bakenta ngai bo jisu un pan khia ke jingpang mynsiem jong pi balai nge duai na benta kini ke badon jingpang mynsiem ki babun ki bafun yanga bat ki bawan fa duai ro ba ki badon ki babun kelong tang kini badon ha ke jingem jong ki ke jingpang mynsiem de yolisi hakane ka por hakanu kunu ka jaka ka fidon haka gm jong pi yolisi pi mat ikane ka jingpang mynsiem ngine duai na menta ka jong pi bo jisu un le isna ye pi bo jisu un snyo sun e ye pi bo jisu un ai ye pi ka jingpan khiak pin yo mat ki jingkar khu ki jing bah ka jong blai haka gm ka jong pi ka baar ngine duai menta jong pi nadu ki long pa ki long kami ki kun samla ki hap ki baret ke badon ka jingpang jyrshoh kene ka jingpang jyrshoh ka penjenjar pi kene ka jingpang jyrshoh ka pen shitom ye pi kene ka jingpang jyrshoh ka bala lebeng ye da khot met jong pi ha kene ka por ka bakenta pediang ka snam ka jong jisu bat da ka jingjingem ka snam jong jisu ha kene ka por ba kene ka jingpang jyrshoh jong pi kan mi no kum ni kana ka da khot met jong pi kan e no da khot met jong pi ha ba don ka snam jong jisu ba ka jingpang jyrshoh jong pi kan lek no jisun don bat pin shim pin pediang ye ka jingpan khia ka jong trai ye ka jingpan khia ka jong jisu u blai jong a jong pi ha kene ka por nga nget u jisu ha kene ka por u yo i ye pi don kam ka jingpan khia barun ai fi ka jingpan khia ha ka ne ka por ka bakenta bat ka balai ngene duai na menta ka jong pi ka badon jingpang snier kene ka jingpang snier ka pen kthang ke mynsiem jong pi kene ka jingpang snier ka pen jenjar ke mynsiem jong pi kene ka jingpang snier ka pen kurmar ka jingmot jing perkhat jong pi kene ka jingpang snier ka pen khuslai ka jing em ka jong pi kene ka jingpang snier ka jong pi ka le benya de khat mat jong pi ha kene ka por nga ong ye pi kene ka wai bag how blai jongi ula ban pen khia epi namar udon ka kti ke badan bor kata ka kti ke bala mong kata ka kti ke bala saprek kene ka kti ke ba krau jong blai kene ka kti ke ba em ka jo blai kene ka kti ke badan bor ka jong trai ha kene ka por to nge ba un kta ha ka da khot met jong pi ha ba kta epi pin yo iru ki kam ke ba krau jong blai kin long ka gm jong pi but piru pin yo pdiang kita ki kam ke ba krau jong blai ha ka gm jong pi pin yo mat ke jing pen khia ke jong trai kini ki lai kli ki benta ha ka ne ka por ngin duai na mata ka jong pi tinga kan tu yi pi bat ngai wer pi la pi sngo don kam mi ka Jingduwai la pi sngo de ban pdiang ka Jingduwai ye sngo ba ban shong ha ka ne ka por ban duai lang bat nga bat ha ka ne ka por nga nget ha ka nu ka jaka ka ba pidon ublai u yo i ye fi ublai u tip ye fi pidon jingpang mynsiem ha ka tu ka jaka ka fishong ublai pen khia ye fi pidon ka jingpang jyrshoh ha ka tu ka jaka ka fishong hang tu hi ublen ai pi ka jingpan khia bat ublai un pen khia ye fi bat ka jing jyrshoh jong pi kum ni kan sange no bat kan lek no da khot met jong pi bat ka pidon ka jingpang sniro ha ka tu ka jaka ka fishong hang tu hi pin yo pdiang ye ka jing kta ka jong blai lang ba da ka khti ka badan bor ka jong ha ka da khot met jong pi pin yo pdiang ka jing isnai ka jong blai pin yo pdiang ka jing baha ka jong blai pin yo pdiang ka jing et ka jong trai pin yo pdiang ka ba tam no blai pin yo pdiang ki ba kordor tam ka jing em jong pi ye ka ba blai udon ban ai pi ha ka ne ka por ka bakanta ye ka ba blai udon ban ai ha pedeng jong pi ha ka ne ka por ye ka ba batam to pediang ye ki kan long ka jingkar khu pi kan long ka jingkar khu
ia pi ki mynsiem ki ba koridor kan long ka jingkar khu ipi ki long kpa ki long kami ki kun samla kan long ka jingkar khu ipi ko ki kun jom blai ki banget ki jom blai ki paralok parajor hakare kapor kan long ka jingkar khu ipi pediang i ka jingkar khu ka jong try te shwa ka bangan duai na ka banta ka jong pi bat nga ai ka blai i ipi baro away away haga kerteng ka badan ka bor try jingi ulau Jesus Christ na pediang i ipi na pediang sngau bahai pi de ka jing i ka jong try junga bolong Jesus Christ de ka kapor ka baganta haswa ka bangan duai na banta ka jong pi tu ni sha skor lengkot ye ka jinga sulap lang ba ka ketien ka jong blai ka ketien ka jong blai ka keren yangi bat ka khot yangi ka ba ongkum ni ngap ya puli lang bat nga ha ka ne ka por kata ka de na ka chichi Paul apostol syaki nong Filipi Saulo nong ka de khot ka ban reo ki ketien ka ba ongkum ne wat kuslai ya ka ai ru Henry ha ka ai baro da ka Jingduwai bat da ka jingkarpat lem bat ka jing aingo to pin pentip iki jing pan jong pi shau belai ka ketien jong belai ka ong ini to pin pentip ya kita ki jingdon kam ke jong pi shau belai to pan nau belai kita ki jingdon kam ke jong pi u belai ulong bala ban ai kita ki jingdon kam jong pi hau pi pentip ru ulong uba pediang snyo ba ika jing pentip jong pi unom kentai unom nyobeng unom be beng u pediang snyo ba ya baro ki jing pang mynsiem ye ka pila mat ka jing jong pi ye ka bakala kta ye ka jing ka jong pi ko ki ko ki babun ki ko ki phai shi we pat ki parakan thai ki shong kurim ki don ulok bat ki don ki kasam ringkat ki khun ki kti ki don ki ba mat jing pang mynsiem ki phai sheladi kim yok khon ki bun snam pi shong kha pim yok khon pi snyo jinjar mynsiem pi snyo kuslai mynsiem pi snyo kurmar jing mot pi thang ke mynsiem pi mong ke mynsiem pi jinjar ke mynsiem ulok jong pi yo i kita jinjar mynsiem jong pi kin men ki para jong pi kim yo i ime ipa jong pi kim yo i pi syakran beng na ki wai pim sngo mentoy ki ya kana ke pertai pim sngo mentoy pi da terang pi da sliang banda yo i kita ki khon jong pi pi da kwa dik dik ban yo i kita ki jingkar khu jong lai pi supang baik ke mynsiem namar pimpat yok ka jubab no belai pi pangga mynsiem jong pi namar pimpat yok ka jubab no belai kene ka jingpang mynsiem ka bakta ipi om don doktor balak ban ai dawa ipi om don balak ban ya rap ipi kane no ong ipi tang u belai tang u jisu tang u try jong ka met jong pi tang u ne u belai jong pi tang u ne u try jong ulang jyrshoh ubala ban penkiak ye nega jingpang mynsiem ke jong pi ubala ban jubab ifi ubala ban legi kamba ifi haleluya no ong pi kokong bang ki babun ki mat ki jingkar ku habangi duai leng baka YouTube channel kum niru ki syong haka jaka syong jong ki bat ki duai lang bat nga ki babun hi kalomba ublai jubab iki ki yok khon kila armen haleluya ye roi try ti babun ki kong ki phone ngat ki ong ko ba Jimi nadu bangi duai lang bat fi bat ngi duai pila duai mata junga ngalayo pediang kita ki jingkar khu no blai nga mentangal armen ki babun ke bangi osnya utrai le ki kamba ba hagane ke por kene ka jingpang mynsiem jong piru om den doktor fi u doktor fi tang umeke utau Jyrshoh haba pila pentip ye ka jingpan jong pi shau belai pila IT ke jingdon kam jong pi hau belai haleluya pila pan na utau bala ban ai fi pila pan na utau bala ban le ke kam ba bhaga jingem jong pi pan na utau bala de wat arta tien wat bu jing arta tien bu ka jing kermen
Karmen utrai le ipi kebabhata. Ketien jong utrai kong wat kuslai haki barok. Hari haki barok daga Jingduwai. Daga Jingduwai ba daga jing aingo. Pentip ika daga jinon kam jong pi syong utrai. Jaha kene kapor ngan duai bo utrai penkiak daga jingpang bat ke daga jing stom. Kebala mong haga mynsiem ke jong pi utrai jubab ifi. Kidon rukum jo kiba mat ke jingpang mynsiem. Haba ki pai ki long ying ki long sem ki jot ki pra teng ki babun ki kong ki kwa bania lame ki ngesem jong ki haga jinge ie haga ta ka bania do bania de jing mot haga ta ka jing em kalang ko ta ka jing em ke ting burom mi oblai ki kwa ba ka long ying ke jong ki ka long ying ban shakri try hari ka long ying bun ki kong ki mat jing pang mynsiem ki don ki long ying ki ba pai ki ba pra ki bam dan jing sel thu jing mot ki khon ki sakama uparo ki kparo ki yai auria ki babun ki kong ba pli ki yam ki thang mynsiem ki mong kata ka jing pang ka badan ka don chong pia ka ne ka por ngan duai jisu ulong kli jong ka ing ka sam jong pia ngin duai ba ka snam jong trai kan tap aki ngesem jong pi ke snam jong trai kan tap aki syaukat ke jong pi ke snam jong trai kan ker fan sing ke ing ngesem jong pi ngin duai nang ni baka jing suk jong blai kan don ki ngesem jong pi ngin duai nang ni baka jing et ke jong trai kan long ki ngesem jong pi ngin duai nang ni bo kli jong ka ying jong pi de Jesus Christ pin trai shi tom ha ka jing duai pin ya im ka jing duai bo trai de ka jing isnai ka jong un sub spine ki ngesem jong pi pinya don ka jing e pin wan ra ai ka jing sok ka jing kamen hai ngesem jong pi pin i yo try pin shekri yo try pin le burom yo try men thau burom ye ka karteng ke jong try oh pin shekri yo blai ngan Krisyan ye jing duai mta jong pi bo try un pengkhia ye ka jing pang mynsiem ke jong pi ha ka ka por ka bakanta ke don na preng yo pir kum jo ki ba mat kita ka jing pang mynsiem namar pi kenduk ke jing ek ki ba bon ke jing ek ki ba bon pi kenduk pi sngau tamma pi syam ke jing ek pi sngau kolong ba ki wei ki no mat kum ba pi mat ke jing ek pi sngau tamma pi syam ke jing ek ha pi kenduk ke jing ek ha pi mat ke jing ek ke sam jong pi ha pi mat ke jing ek ka jing em ka jong pi ka mynsiem jong pi ka don ka jing pang ka don ka jing shitam ha ka ka por kini ka jing pang mynsiem ngan duai beta jong pi utrai jong i ujisu usim jong ka jing sok usim jong ka jing kaman usim ubahalor ubahakli ha ka ka por baka jing sok ka jong u ip pin pediam ya ka baka jing ka jong u ip pin pediam ya ka baka jing kaman ka jong u ip pin pediam ya ka ha ka por kene ka kata ka dawai ke bau jisu open kia ifi kata ka jing pang mynsiem jong pi ha ka por ngan duai na ka bata ka jong pi kan ma pai show ne uba krau badan bor uba lak baniram ban pen kia ye ke jing pang mynsiem jong pi pen tip show blai ke jing pan ke jong pi ha pi pen tip show blai ke jing pan jong pi da badan ka do nut ka bangai da badan ka mynsiem ka bangai badan ka jing im ka jong pi badan ka jing karmen namaru jisu ong de puli kata pinlam na gospel jong Matius ar phawel nong ka khat ka ba ar phaw ar bat eke baro kano pinpan kano pinpan pipan daga Jingduwai bat klam da arta tin pipan daga pingai pin pediang ong jisu kita ikin tin jisu lakran dekat jisu lakran da oblai kinu ke jingduan kam jong pi kinu ko pitrang pisliang ban yo aka jingem jong pi nau balai pi pan deka Jingduwai kalam da arta tin deka banget pin yo pediang ong jisu ha ka deka por nga ong pi ka jing pan jong pi deka Jingduwai kamot ka deka pilia kran ban ublai yo sngau fi kin mau ki jing kular ka khatin ka jong blai ka ong kum no
to pulih kata na gospel jong Matius hen nhiều lo nong khot ka ban nhiều to pan to on sai pi wat pi shem pi tit on pli pi na ba uba pan barok uyok pediang uba wat barok ushem uba tit barok on pli ka ba mun ba kinu ke jingpan jong inau belai kinu ke jingkerpan jong pia khamat jo belai kinu ke jingun jong pia khamat jo belai kinu ke pi don kam ga jingem jong pi la pan no belai u belai u jonga jong pi jisu u belai u ba jubam ni fi ju kon tai ju nyau ben ke jingpan jong pi u pediang sngau ba ha ka ne ka por dan duai na mata ka jong pi don ke jingpang jyrshoh ro ha ka ne ka por ka ong pi pediang ke snam jisu pediang jisu ha ka ne ka por un penjau ke snam ka jing happy duai pan ong jisu penjau de ka snam ka jong me ka ha ka ne ka por ngan pediang ka jing pengkhia ka jong me haleluya ong jisu ka pediang ka snam ka jong me ke jingpang jyrshoh jong ha ka ne ka por kin eno kin jano kin laino me pengkhia ka ka ne ka por ka bekenta jisu haleluya nga pediang ka snam ka jong me oh ka snam jong jisu ka snam ka bakhuai ka snam ka babang ka snam ka bathiang ka snam ni ka bangidan kau uyap khnang me ka benta ka jong ka ne ka snam pitip me ka benta jong na mata ka jong pi na mata ka jong ka pediang ye ka pinyok mat jing pen kiang yen duai mata jong pi mo ko meneng ong pedon ke jing bang snier pedon ke jing bang snier habaka ni ke jing bang snier ka le ben ye khot met jong pi ka kta she ka mynsiem jong pi sneu si pi thang mynsiem pi khuslai pi jinjar mynsiem ko ki lok ki jo phai se ka ti badan bor jo trai phai se ne ka ti ka badan bor ka jo lai duai ne ka je ka shong jong pia ka ne ka bor ong yo jisu kta ya nga de ka sang ti bala mong ga jong me ben khia jisu ya nga ong jisu nga phai se me melong bala nga ngait mela ha ka ne ka por kta e nga trai de ka kti ka chom kta e nga ablai ka kti ke bala mong ke bala sa prek chom ngan yo pediang ka jing pen kia jing pelai ha ka ne ka por pediang ye ka jing kta ka jong jisu ha ka ne ka por pen yo mat ki ka pak chom lai de to gine le ha ka jing duai in duai na ka benta ka jong pi ha ka ne ka por to gine duai ralaba sokoraba khayandaraba shande hallelujah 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 try nga duai ablai na do ki long pa na do ki long kami na do ki konsam la ablai ke badan ka try ka jing pang mynsiem metip e ka jing im ka jongke metip e ka do not jongke metip ablai ka jing mot jongke metip lot baro a try jisu ki titsnam ka jongke baro meyo ishna lot baro ka try kene ka kenta ablai jonga kene ka jing pang mynsiem try ke ba kta eke mede doktor jonga met bat mynsiem ka try jisu blai jonga meyo I kene ki kong ka try ki ba trang bat ki ba sliang ablai ban yo pediang ni ki khon kan thei khon charang na me ablai jonga try ya rap eke try isnai eke try snyo sun ai lem eke meyo I ko pa ke jing snyo se jonge meyo I ablai ke jing khuslai jonge meyo I ablai ke jing jar ke jonge meyo I ablai ke jing kendu jing e jonge meyo I ablai ke jing snyo kurmar jing mot jonge meyo I ablai ke jing thang mynsiem ke jonge meyo I ablai ke jing mong ke mynsiem jonge meyo I baga ke jing pang ke ba kta ke dona ni ke mynsiem jonge ke jiem jonge hakane kanta ablai ke duai ko pa men lei snai ke ko pa be I jonga ko jisu ba khana ben bet ke de khat met jonge ben bha ke de khat met jonge ben bet ki chit bara ben bha ki plak khon jonge
penbahagi pait barok belai jangan penbahagi sembai barok ai bakin long kita ki kentai ya belai ya ka bakin nang ban kha bat kidang roi shisha yarap iki kopa isnailem ko belai yo wai poi barok ka deke kenta baka deka jingpang mynsiem ke bala kata e ka dok nak jengke ke bala kata e ka gm jengke ke ba don ablai ha kita ki long ing ki long sam ke ba ya pai ke biya pra ke bam don ke jing skau tu jingmot ke bam don shu ke jing ing chi sam ha ka deka por ablai tap deka snam ke jame ke ke sam jengke tap deka snam jame ha ke shokat ke jengke belai ngada duai ko belai jenga o jisu bo soitan ablai u hiap thma ke deka long ing ha ka deka tang duai ha ke tang jong jisu belai jenga banasat ngada sneng bat ngada bano barok ko try jisu ki bor jing dom barok ngi ngasam jengke o belai jenga hallelujah try oh jisu be jenga yarap lam mek kalong sam jengki kopa kandap de kata jing ye kandap de kata jing sok kandap de kata jing kaman ke ngasam jengki belai jenga yarap jisu yarap try yarap belai ki kopa be yarap ki long kopa yarap ki long kami yarap ki konsam la oh belai jenga oh jisu be bakai yiga sam jengki ko try e ka bagi nang belai ya ka ban syakriya me ban pendan buram ya me ban i ya me oh jisu belai jonga oh yarap lem ki ngasam jengki yarap lem belai bagai nega jingpang mynsiem kebala kata ya way po way habaki mad ke jing habaki kendo ke jing habaki sham baga gm jang ki kadon haki jing try mai ya belai bakoda ki umat ki jang ki mai ke jing siosi mai ya belai ko try ke jing katang mynsiem mai ya belai ka jing mong ka mynsiem jang ki ko try lai nga tuai ke mata ka jang ki ai bor ya way po way baro ka ke kanta ai bor ablai be jang pengkup bor ablai pensyai bor ablai kersyan bor ablai ya ka bagian nang ban yang ban yale ke jinge go troy bagian job li ke jinge go troy ngin job ablai ke jinge hallelujah ya ka jing kersyan ke job me ya ka jing pensyai bor ke job me ya ka jing pengkup bor ke job me beta ka bor belai ke job me ya ka bagian job troy ke jinge baro belai jonga hallelujah hallelujah medinong pan khia eka met bat mynsiem try mele pan khia ne ka jingpang mynsiem ne kanta ngangai try mele pan khia ne ka jingpang mynsiem Edwai ko try nega bantah abalai be jonga naduk ki konsam la ki hap ki baret ki long kemi ki long kpa kebadan ke jingpang jyrshoh ko try hagane kan tang duai abalai be ko jisu jonga baka snam ke jome kan da jau haki ko pa kan ke jingpang jyrshoh hagane ke kenta haga kerteng jong jisu blai jonga banana surat kan sange no chisendan kan leno chisendan try men pengkia eki blai jonga kin yo mat kin yo pediang ke jing penkia ke bajanai ke jome ablai jonga hallelujah ke jing isnai ke jome ke jing baha ke jome ke jing it ke jome try le penkia eki hagane ke por ke bakenta ke duai ablai be jonga lengkat ablai yo wai poi barok Abadan abalai hadan ka jingpang snier ko try jisu be ki snier kide ke jing tau kide jing palong ke jome try ke jingpang ke jing sitam abalai be ki mot ko try ko belai jonga ban penjot kide ke jing tau ke jing palong ke jome try jisu medan ke keti ke badan bor medan ke sang keti ke bakrau bor ke badan bor ke bala ban keta ban penkia ke jingpang snier hakade ke kenta belai jonga oh jisu be kata daga ketiga jome kata daga ketiga jome try kata daga ketiga jome ablai jonga ban kia ablai daga jingpang snier ban kia jisu be ken yo pediang ablai ken yo diang ga jingpan kia jome yarab jisu ke isnai jisus ngos elem jisu be ga jingpan kia ga daga jome ha ga daga por ke bekenta Jisu jonga meyo sngau Jingduwai jongi mesha skor ke Jingduwai jongi ablai jonga hallelujah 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 rabashande ralama sokoro bakayanda rabashande try ke kapor ke bekenta ya rab yo wai po wai baro ba shimbanta ha ke Jingduwai ha ke kapor ke duai de mata ke jongi kin yo sngau ke bor ba pala ke jome kin yo sngau ke Jingduwai ba pala ke jome
me. Kinyo snau ki kam ba pala ke jong me. Kinyo igi kamba ke jong me. Ki jia ke jingem ke jong ki. Oh blay jonga. Hallelujah Jesus jonga. Oh mynsiem bakoi. Melala isnai ki mynsiem ke bakor da. Bediang ni ke Jingduwai jong ya blay. Kerteng Jesus ngipan. Amen. Amen. Yara itrai. Ngai bila duai lang bat nga. Ublay jong yun penkia ke jing pang mynsiem jong pie. Un jubab ke jing terang ke jing sliang ke jong pie. Un le pi ki kam ke babah ke jong o. Ngai ne pedeng pi ba jyrshoh trai le penkia pie. Dega snam ke jong o. Kam kan ti dega jing jingam snam jisu. La penkia pie. Ngai ne pedeng pi ki lok ki jor. Ke badan ke jing pang snier o. Utrai la kata pie. Dah kata ka jingai. Dah kata ka pingai. Dah kata ka bangingai. Ngai ngai jisu ulapan kia epi namar ni duai hau tau balak ban penkia epi ni khot karpat hau tau balak ban penkia epi bat ngila ngai jiru agre ka porula kata epi bat la penkia epi. Amen. Hallelujah. Yara idrai ublen ker kuengi un ker kui pi barulang nam ta ka boram jugo. Amen.